Saya simpan kami usuk komen di baru kiba page bahai kan ke YouTube channel jonga badeng do todong nang ta bat iki tuki bakercan bat kitu ki bersya ngai ku beli baru bapin don ka met kia bangin ya bet ngebiang hak tre kita ti mentah kajing puli mentah kami kadina ka kitab jung sirang nakal nong basausan halor kajing le kajing kam jung ki Israel ban halor kata kajing ite jutang jung ki departemen ki Israel ti ka e ka ba ngasngo ngasngo syongkun bang ayo sngo ya ka e ka ba latho hagani ka kitab jung usirak bala danga perkat bah ngasngo thik kumba katheu ya ka jendriu jungi ti na kata kata ong ipi ka jingle ka jingkam ka jungi ngim semlala un mudur ngim semlala ban smutu bat ka e kani ka penlong ya ka jendriu hadu mentang kani ka jendriu jungi bangim semlatip ikatan rai ti menta da ka ba kade ka e jingle ba mayan jung ublei bat ya ka e jing penia jung ublei amdan mano nangi bala ban smutu namaria kisngi kerta bat ya kijing em jungi ya ka bha ka banta ka e baru khoj kade ka ba ublei terkanrat hi ula dep tho ula dep mang rupa kamut ngi de tangki brio ngem tip sanungin poi lanungin ngin em kanos ngin em lan kano retang don bat na ka e ka banja la cha le singi nginom tip tien dei da ka ba ngibu de kijing duai bat ngi duai ngi kerpat ublei terkanrat un pelat yengi na kano nu jing sniu bat ba ublei un ai ngi kerta ka berjalan kenang ba ki e jing tumu ki ba bha jungi na ka banta kalawei kanong ka ba man bha menian ti menta ya ki e baru ki ba ngaju puli berubor na ka Bible na tien ke jung ublei ngan ong ipi ba ha ka jendriu jungi kalong ka e ka ba kaba pla bha ban ya kata ka bang perkhat halam arwei ngasngo dan ka banta ka bang ngasngo kemen dan ka wi ka banta ka bang ngasngo diam kadon ka banta ka bang ngasngo kemen kadon ka banta ka bang ngasngo diam namar ka bang ngasngo diaw kalong bet ba ngimla bani sngo thu lani ngimla bani pediang ya ke e jingi kran ya kana pramangi prarang ba ka papan kemen pat yanga kalong ba ya ka e ba ublei unang pankan ma lani ya ka e ba latho ka Bible ban pankan ma biang ya kata ka jingle ka jingkam jong umen barim pan ka ba ngim simlatip bat amdan manu bala ban batai lene ban hikai lene ban pensngo thu yangi lana ban pankan ma biang ya ka menor sai simpan te delang ba jong ka Bible ka ba latho pensa kan ma ki baro ka ba ngi phai ani ngapuli ya ka jutang barim ti ngaperkhan ba kalong ka ka ba pan kemen ninga ba kanang don ka kot tho sa kan mau na ka banta ka jingle ka jingkam jong ki departemen ki balalet nyo ti menta hangni ngin sapelian ngan pulian no na ka kitab jung sirak na kalnong basausan tong ini perkhan ini puson haladi simet bat hala ke jingle ke jingkam jungi ha ka imlang salang jungi bat ha ka jing le niam le rukom jong ka jendriu jungi ti dena takada wa balei ba nga perkhat yeladi na kapor sa kapor ju kran banganang wat iki baru khot kiba kat kum kabur smutu jonga lada ublei undon ka nga kat habang ale ngakam kamut ki baru khot kanang ye khmi lenti bat unang ye pensyai na kasngi ya ka bor shamphang ka ba ula ai hanga kamut ngakarmen bet ba ublei hi unla ampani tali ya kani jat pendriu jungi langba
kabur bakraw ke jong ui ngi long tang ki brim ngim tep iki bro handai udan rekat barkani ke benriu bat suki pasuki un kedau ti yangi syakal ti jong ke jing bha syakal ti jong ke menor ke bara leit no ke ba la dukut no ke ba la pen jutang no handai menta sai simpat ublei udan rekat barkani ke benriu ti tong ini perkhat mat ini puson halor kani ka kitab yung sirak na kalnong ba sausan Moses u Aaron bat u Phinehas na ki khon ki kseu jong jakom utrai lo penmi uwe ubriu ubakraw do nut uba ki pat baro ki sngoba bat ya uba ublei bat ubriu ki i Moses ya uba dangsa jing kenmau buram utrai u ayu u kaburam kaba yarangkat bat ki angel jong u bat ulapan khlan ye u khanang ba kinong syun jong u kinting ye u da ka ktien jong u ulapan sange iki klam utrai ulapan don kam ye u hakmat kisiem ula ai ha u ya ki hukum na ka banta ki pa jong u bat ulapan i ha u khandiat kaburam jong u namar ba ulong ubako ngu bat uba jamnut ulapan kentang ye u ulapan sngeu ha u ya kasur jong u ulapan kentang ya u ula jiet ya u na pedeng kijat benriu baro ulapan sngeu ha u ya kasur jong u bat ula yalam ya u syaka jing dum kabarben markhmat ula ai ha u ya ki hukum kibalong ka an jong ka jing im bar ka jing tip khnang ba kin hikai khnang ban hikai ya u jakob syapang ka jutang bat ya u Israel syapang kira jong u ula kentiu buram ya u Aaron uhanmen jong Moses ubriu ubakhuj kuma u uba na kajat u lebi ula yete jutang junom bat u pat ula penkup ha u da ke jinglong lengdo halor upat ula kerku ye u da ki janpong kiba iphing ban ula penpong ha u kajankup kabadon buram ula penkup ya u da ka jing iphing kabapura bat ula ai kerdan ya u da ki dak riam jong kabur kilong kibar jes linen kabarandi ka ephod ban penpur saudong ula ai kiso pem kernen lemban kisyakur yauk siar sibun bakin sawakan haba uyat bandup yo sngeu ya kajing riu jongki ha ka tempul kumban penken mau ya ki khun jong u pa ublei nang ta sa ka janphong bakhuj kaba da kaksiar ha ki rong jungum bat saus yang bat lasna da unong su sentiu nang ta sa ka jingdang syadem na ka banta ka khan ka bishar ka yurim bat ka thumim balathan ha ka rong sau phernai da unong than batubin saki mau kordor bala o dur mohor ha kalang knep ksiar balasna da ubania kumban bu jingken mau da kidak basu o ya ki kata teli kijat Israel saka pang snget ksiar halor kajan pongkli jong u bala o dur da ka mohor jong kajing penkentang kajing o dur kaba isyong kun balasna ubriu ubastat sibun kabala penkemen banpej sa bala penriam kenjeriang shua kapur jong u om syamladon kum kini ki ba itanan om judan menu uba laju phong daki handrei tang ki khun jong u pateng la pateng ya ki jingknya jong u anthang haban dalut phol arsin chi sngi man la kasngi klemput Moses ulapan kentang ya u bat ulapan sle ya u da ka umpnyang bakhuj kalalong ka jutang bom jukut ya u bat ya kapateng jong u kat badangsa habeneng kat banangsa ka beneng ba un sakri ya utrai
ban long lang do bat ban kerku ya upat ha ka pateng jong u la ujit ya u na baro ki ba im ban terwa jing kenya ha utrai kadhup bat ke jing ubi bapen kemen ban pen biang na ka banta upat utrai ulapan khamti ha u ya ki hukum ula ai bor ha u ban rai bisyar khanang ban hikai ya u jakom ya ki hukum jong u bat ban pensai ya u Israel sapang ka an jong u kireu khala kia sela persya ya u bat kilasni ya u hari kenja kidei udatan ban u abiram lemban kibriu jongki rangkat bat ukora da ka jingdom bat ka jingbu not khoi utrai ula yu i bat syam la snobha kumta ha ka jing ingkhong jong u yaki ula pendu thiau ula le daki kampla persya yaki bantang du yaki dakading kebame dakading kebaklang lep ula ai buram syu yau aron bat ula ai yau kanong pateng ula bu bentai yau daki so nangkong kibakan sai bat ula penbiang pahu pahai da ukpu pen i kumta kila yo bam na ki jingkinya jong utrai kiba ula ai yau aron bat ikikon kiksio jong u handrei hakari jong u pa jong u aron umdon khandau pateng umdon benta ha pedeng upat lajong namar utrai hi ulong kabha bat kejingyo pateng jong u upenahas ukun u elesar ulong ubalai ha kaburam naba ulalong ubashit ham ha kejingting buram yo utrai bat ulayang skam haba upat ulayang persya da kamansiam basenrang bat baselur bat kumta ula penbiang hakmat utrai na kabanta ka Israel namar kata layete kajutang jong kejingsuk bat udei banlong unong yelam ha kajaka kentang bat ya upa jong u ba mau bat kipateng jong u kin yo ya kakardan lengdo jungnom kumba layete jutang bat udebet kun ujesi na kajat juda balahiar pateng jong usiem kan long na ukun senrang sya ukun senrang kumta kajing hiar pateng jong u aron kan long na kabanta ki khun pateng jong u to utrai un ai phi kajing stan ha ka do not jong phi ban bisyar ye upa jong phi da ka hok kumta kajing man bha kumta ba kajing man bha jong ki kan omja no bat ka buram jong ki kan dup ne hadu kan dup ne du pateng la pateng kani kajutang jong ublei kani kaktin jong ublei nasngu ya ublei ti ka e ka ba phi yo sngo menta na kani ka kitab jong sirak halor kata ka jingete jutang jong kikpatemen bat ublei ti hangni ha ka jing tho hane ha ka ni ka jing tha baro khoj ni ka jing tai kamut apan sngo thik lakum bali kejat benriu jungi habaki kinya ki kriam ki shat ni ka jing le ka jing kambaro ti henrei ngamla ban karan pan alor jong kini namar ba ya ke ka ba kinong shat kinong khen kile ki kam tinga pat due kendu re ki kamut kumno ka ka yahap ne kam yahap ne kalong ne kamlong ngamla ban kran ya kata ti lai stang dang lai kendu bat ki bat nimpuli kene ke jing tho nang ta ka ka ba ki kin pensngau la ne ka ka ba sngap ti kamut masalah on pensyahidin ti menta kamut ka ka bala tho ha kani ka kitab jong sirak ngasngo thu syai ba ka thau ya ka jinglong jong ka benriu jungi ha ka jingle ka jingkam ha ka jingknya ka jingkriam baro khoj ka dei be ha ka jingle jong ka niam tanrai ti de nak takadaw ka ka ba penlong nga tan hab wat benya iki baro ti tat nda ublei hi kudew lenti upen ilenti kamut nganget ya kata kumentate kamut ladang ampat na
ublei terkenrat empat pen i nga halai jeng sung thu lajong halai jeng perkhat lajong ngamla ban kerdala ni ngamla ban ong i ti kan sapoi pat kapur ka bo ublei hi unsa kadeu lenti unsa pensai kamut hakta kapur nganli ya ka ba ublei uang ti di na takadau yai ap yai sha iki bro to ai bo ublei undar rangkat bat nga bat phi bar khoi ki bakarchan ni kani ka youtube channel jonga na kabenta kani ngakwa ban pasung thu ipi bar khoi ki ba karchan bhai kani ki youtube channel jonga kamdei na kabenta ka pisah banga pelai kani ka youtube channel jonga hendre nga pelai ka youtube channel jonga na kabenta ka jing bha jung ka bentri jungi hi te ki baro ai bo ublei terkenrat rangkat ka jing sakhi ka jung phi yaki kam ba phala jung u badon hakani ke jat bentri jungi to ai bo ublei terkenrat unang pensai su halaki sngi namar nga dei tam ubrio ai ap kumang ye kita ki eki jing le subun ki jong ublei terkenrat ba unda unri sumar sukher yengi ya khantam ke jat bentri jungi bangila sakma bangila ha ka jenjar ka sipa kalanot hadu ba ngim semla la shu bani tali namar ki baro khoj ngimla shu ban sung thuk sung tha matala klumar ka jingmut jung perkhat ti to ai bo ublei terkenrat iki ba upanya ma u ngi pediang hun ni kata ti sisen ka sngi nget be ublei utik kwan bhai ki baro ti nget phi ye perkhat phi puson bha halor jung kani ka jingpuri mata kamit ti tangini kentien kublei sibon ni phi baro kublei ye phi kamit besuk kamen tiasuk